ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise Katto kat ni gibenta jong ka klau ka badan ha ka snong lengkien ka badang hap hapo ka hima mauplang kala kemding ha ka santarik ukla lengkot arajar arpowei tang nakadaw ka jing thangding jong ki khanaret ha ka kerpong yeng ka balaja ha ka por kumba shibaji aa no phaisngi kat kum ka jing yatho jong rangba snong jong snong lengkien uba classing kharhunai ka jing kemding jong kani ka klau ka deiru na ka jing terkhong jong ka badon hajan ki yeng brio bat kani ka ding ka baki khnarit kilathang kala poor state hadu kata sha ka klau ka badon hagi benta jong ka lat sopho jong kani ka snong shushu uba classing loyathu bagi pai ba nong shong snong tang shi yo i ka jing kemding jong ka klau kila lek ban tem ya ka jing por jong ka ding hashwa baki thle ding barhem kin bam sngam ya ki ding kse ki badon ha kani ka klau uba classing loyathu ru bahang ne omshim ladon kano ka jingja ka basngusi ya bakla tulung na sini sport duarin ka tiu ka ding stage lung ngarong kamdon jan iba kadeng porsi beje man ka klaus nong ne ka apola sopok ka klaus nong ya le ka sinong ni da sinong man ka mi dan di bangsa